Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kum gadak ban penrem halor ke jingpet jong uba syakliar warjri bat uba Methodios dekhar kibadai ki MLA ke HSPDP kibadalet ban kershan ke NPP bahkan thau sorkar ke henyo trap youth council lingba ukurwo kalarai ban penong de ke jingelang pat ba la syai ke sengi ke sautrik ulber arajar arpulai hamot pran lakin no ba kini ki arngut ki MLA ke HSPDP kila kentat banyak donlang bat ki seng reolom kum ke UDP VPP kibat mu ban thau sorkar lang bat ke TMC Kongres bat kiwei ni ke benta ban thau ya ke sorkar klaim ke NPP bat BJP hagni ke jingelang kan donru ke jingthang ni ke ting shop jong kini ki arngut ki MLA ke HSPDP bat ban dawa bakide ban wengno mardor ya ke sithi ajing kershan jong ki ban thau sorkar lang bat ke NPP bat ke BJP kumta ke HYC kala wer ya baro ki badan jing smokia ya ke ni ke kam banyami pat ba hakapor shibaji no paisngi hamot pran. Baik nak kalian jong kaseng hadin mengilai ilang baki kubor ba arngut niki MLA jong ke HSPDP u Methodios dekhar bat u syakliar warjri ki hadin bala dan kajing ya penbet bagi seng rulum bangin ya bakin ya form ya taka sorkar mah po jing alam jong seng rulum him meneng yu baki la let ban ai taka support jong ki ya ka NPP led government di kum kaseng ni persajur ni kajing le jo kini arngut kala long kajing set kelai ja menteri nama bah baki let ban pan ya kajing kersan kajong ki ba kin yo ban long kum tike meli na po motion road ban na po mau tarasan kilet ya kerteng jong mai hoping stone pula yeng nam tagari ba kajai menteri kajong ni kipat ba jong motion road bat jong mau tarasan ki la ai kajing kersan ki la sha jet kum kita ki meli na kaseng HSPDP ngitip ba kaseng HSPDP gere ko ni kiseng ki ba yeng nam tau pat ba jong kajai menteri Rementah ba kajai menteri ka angnut ba katrang ba kiseng rulum ki jongi kin wan lang haju ngin yo tau moh u chief minister la ni menteri rang ba na kajai menteri ko jongi de kini haka minute ka bakhat du ka por ka bakhat du la ne ka yaw khat du ki shet kalai kajai menteri ti ngim ban si na kaleng jo kaseng ban si me karai ba ngin khot ya ka jingalang pat ba la sai ka sngi po mot pran haka por sibaji no phai sngi ban penrem yang ni kacing le jong ni gibril arngut u Methodios dekhar bat u syakliar warjri kibri MLA na kaseng HSPDP ki ba mi khmat na ka Mokhtar Rashan bat na ka Mausundot constituency bat hakani ka jingalang pat ba ngin sathangi kitun shop ki jong ki kum kada kacing penrem bat ngin dawaru baki dewan weng no mardor kani ka kata ka sithi baki ai kata ka jing kershan ya ka seng NPP bakan yalam ya sorkar hakni ka kenti ko menta ti kum ka seng ni khot bat wer ya baro upat ba jong ka jat benri nyo tre baro ko we kum mangila ang nut bangin yo no mo menta la kat no ngi kwa bat ngi trang bangin yo i to menteri nang ma na ka jat benri la jong ban yalam ya ka jalla ngi khot ban ngi wer ki baro bakin sobha ban ya mi haka por sibaji ban wana po mot pran kum kadak ban pen i ba kum ka jat benri ngi don sya ka jeng trang ban yo i ba ki seng riulum ki jongi bakin yalam ya sorkar ba kamtam ya bani ibo menteri nang ba unde na kajai bendri ko jongi ti kata kare ke jeng kentu ba kajing khot kajing wer ko jongi ya kajai bendri ba sobha ban ya mi la sai kare ke jeng persang na kalian jo kaseng ban khot ban wer ya baro kiseng riulum bakin ya trelang ni kwa hi ban yo i ba ki jeng angnut jo kajai bendri ki ka ILP ka ktien khasi bat ki jeng angnut ngin yo ban pun urlong kan la dang yo bat ngin yo shisal to brio la jong ban yalam ya sorkar ba mentah kata kali kajing kwa bat kajing khot jong seng ni ka las namta la shai ka sni ban plong ni ka rally la ni kajing lang pat ba pon mot fran ta